kelon no gram ke ri Germany hakmat jong ke ri Paraguay ka jingale kai haga round of 32 jong ke Germany ber ke Paraguay haga shiteng seniaman met jong ke arpo khundai trik kala penkendit hadu kata gata ye ke perthai situlup khamtam mi ki ru it football banyo i ba ke tim ke radba kala haban lek phaying no hadin bakala syakram no haga tim kabadang supoi tang haga quarter final ha usnam ar hajar sipau katba ka ri Germany pan kadai ka tim ka bala poi sa ka final jong ka World Cup hadu kumba prasin ye bat kala job sausin kala rem no sausin lada khain haga rang jong ka FIFA ka ri Germany ka tam hadu kumba lai poi sa ya ka ri Paraguay ka jele kai jong ka Germany ba ka Paraguay ka de ka Paraguay ka bala sha nyon nadu ka basdang jo ka jele kai hadu ka ba kutno ka jele kai hanrei de ha ka minute ka ba sau puar jong ka first half ka ri Paraguay ka la yo ban punkhi ye ka jar lingba jong uje nsiko kane ka la penyo man sim ya ka ri Paraguay bat krishan berba ye ka jele kai hadu ka ba kut jo ka first half ka Germany kan omla asatya ban penpai ye ka gol hanrei day haga second half ka ri Germany kala yo ban nyon na phang bat ka day ru haga minute ka san po sa nagalang jung uke Harvard ula yo ban punkhi ye ka jar bat yo ban thap ru ye ka gol ka bala ban pun ye khat ye ka jele kai hadu ka bakut joki khandai 4 minute on don manu ki be yo ban thap gol nagalang jung referee ula ai sa lai 4 minute hanre hangneru don manu ki ban yo ban thap gol kumta ha ka khadu kira haban poi sai ka jinge shoot tiebreaker ha ka ni ka jinge shoot tiebreaker ka ba mar hrungut ka Germany ka yo ban penrung sa gol tang lai tali katba ka Paraguay pat ka yo ban penrung sa gol kumba sautali bat ka day ka ni ka jingkman ka longi ki rangi le kai jong ka ri Paraguay bat ka jingsu si ka wan ki rangi le kai jong ka ri Germany ha ka ni ka jira kai ha ka ni ka round of 32 lingba jo ka jingjob ka Paraguay kan rung yirade sa ka round of 16 bat ka Germany kala haban lek phaying no hadin bakala remna ye ka round of 32 ka Paraguay kan se kandu haga round of 16 persya ye ka ri Fran lani ye ka ri Sweden haga sandrik jong Julai haga por kumba ar lai pau am dang step prangap kumta ka jingkhlin ti jong ka tim ka khlan kala kutno haga jingyak linti ka joka hadin baga tim ka khamtlot kala khang lintina ayu pisngo halor jogar ka jingsharam no jong ka ri Germany hakmat jong ka Paraguay sngob ha sakaman khoblish bun ta thadu pikandu haga wipat ka video